Halor ka jingekhi kinong hikai na kapor sa kapor. Nakadaw ba kimyo ya ki jingdawa jongki na ka Sorkar. Kalapenlong yo ba Ardent mela basayo mat no yalam jong ka parti VPP ban keren halor kani kamat. Uba Ardent ulaong ba ulakwa ban ya keren ya kani kamat haying dorbar tawan ke jela hakani ka dorbar Hynrei badang syudap. Hynrei namar ba kapor kalingkot syamlala ban yatai sani. Ulaong ru kadaw ba kalong ba ka Sorkar ka baju kam ya lade ba ka biang Pisa kam Shillong kumta. Ka Sorkar ka kerdu Pisa na kata kadaw kamla ban Siew ya ka Tulop jong Nonghikai. Shu uloong ba ka jing temu jong ka Sorkar kalong ban pendu no ya ka deficit system. Lada ka Sorkar ka biang Pisa ka de ban kentiu ya ki Nonghikai ad hoc bat ki Nonghikai SSE sya ka kerdan jong ka deficit system. Hynrei ka Sorkar pat kaile ban penhiar kerdan ya ki Nonghikai school deficit bat kawan ra ha ka ju ka kerdan bat ki Nonghikai ad hoc bat ki Nonghikai SSE. Kani ka peni ya ka jingkerdu Pisa jong ka Sorkar ulah penkun. Menakani hak assembly kabladap hak jisang ladap ban admit ya ka resolution ka jonga hak beri bat ka jinge kai baka jingmu jong ka government ban pentrikam ya ka Meghalaya education grant te ngam simla yo lat namar ba kapor song dorbar ka lingkot han mo ka timing ka lingkot te bat ngalas ngodiau shisha to kasi bangam simla yo lat te gai ka bangala ngala share ya ka tu ka jingpen kre ka jungan na kamta ka meji shaki press ten rengam iba pini te kalong ka badon kam ke ba pin mi kenya ka to ka statement ka bangala ip pin puli yang tu pin sa sotu hang tu ka ka nongrim jong ka party hang tu ngila keren syai. Ngila keren ya ka education hi bro koi. Ngila keren ya ka jinglong ka jingman jong ka education. Tengah try la pin puli ya ka tu ka resolution ka bangala pankre bangala share ki shafisa ki press kan nyara pe pipa pin soto ya ka nongrim ka jingi kom ka party hakabri ba ka jingi amdai tang jong ki deficit. Pi na raport ya keren hapo assembly to question or ngiyo mani keren tangi deficit school teachers nei deficit system dan re hakani ka resolution ka bangi ngila pankre ka party ngila address ya baro all types of teachers mot baro ki category jung ki noi kai ngila keren lot ka bomot pa ka party jing kamlong concern tangi ki deficit school teachers re ngilong concern ki SSA teachers ngilong concern ki ad hoc teachers baro bari ka entire education department dan education sector te laranga keren ni katakan sempor te nakata daw ka bahaba pi pet ya kutuka statement ka bangla share ka Ardent media's group shim na kato penmi ya kutuka jing keren ka jing pi ka kabanin kong ni keren da ka jing sokhya ka jing ka party ka education namangi sotho ba ka problem ka education kam dei ka ba long simple ka long complicated complex ni mo kam dei ka basuk lemda ka Sorkar ka accord ya ka education as a priority haka Sorkar so lemda ka Sorkar ka shim ya ka education kum ka priority ka daw ba hi kalong ba ka Sorkar ka bajukam bangi biang ka Pisa lei kisit ko ba na ka por ka daw ba ka papunong ka di ba ka Sorkar ka kerdu Pisa ka Sorkar la pipuli ka tu ka ka bangi penkre na ka party ya bri education kani ka exercise ka baga Sorkar man ta kale ka dei tang kumno ban persyang ban handle ya kata ka financial crisis ka jungki kadi ka financial crisis ka baga Sorkar ka kedu na kata daw kamla ban Siew Tulop baga jingthu jo ka Sorkar hi kalong ban pendu no ka deficit system but ye gini deficit system ban shuai no tang ka kenja lomsam grant te kata hi ka pani baga Sorkar ka kedu Pisa haka jaka baga Sorkar la ka Sorkar ka smu shisha baga biang ka bor Pisa kade ban upgrade ye kini ki ad hoc but ki SSA teachers haka level jing ki deficit school teachers rega i baga Sorkar man kani ka tmu balle ka downgrade ye ki deficit school teachers but kawan ra haka level jong kini ki ju ki level but kanum don shu kata ka disparity haka bri but ka salary structure tama kam de ka skill kam de ka basic skill ka de be ka lump sum grant te hangta pin so thu kata ka di ka daw ba ka baka Sorkar Hynrei kumo oi pis new box ni kami oban ya tai ngawan ra kani kum ka resolution namar nga kwa bangin ya tai kam de tang kum motion hi te kan bha ba phin puli ka to ka bangala pha
pin sayo ban narit let's say kan issue haka news channel ka jong phi